Ni pedang sang bahaya pi sesian pat sekali ke jingshakri ke jing yo Blei lyngba ke ni kenok pais ngi abangi nginyo banyak shakri lang dak abangi ngiyo banyak pej ya ke ni ke jing ringdur ha ke ni ke por wala dang yemla ban kiu se ke jing ke jong Blei rai ai ba ke jingshakri lang ke jong i ha ke ni ke por kan long ka Blei hi un kerku na ka khat ke jing snai ke jong o Sebab ini ayat seperang ini saya skor ke ketin ke jong Blei. Ketin ke jong Blei kat kum kesam ke basis pak kong. Tutip bau Trai ulang Blei. Long mau bala thau yang i bat ngilong ki jong u. Ngilong ki briu jong u. Bat ki lang brot ke jaka plang jong u. Turung se ke kerdop jong u bat ke jengai ngu. Bat se ke pelau jong u da ke jengero. Tu ai ngu ya u. Batu kerku ia ke kerteng jong u. Blei un kerku lung baga jing pulia bat ke jing shashkor ke ketin ke jong Blei ke ni ke por. Ngini beteng ke jing shakri ke jong yu Blei da ke banginya sok lang banyarwai ke jing rwai ke balai spa prapuai na ke bathamai lai spa khandai pupra na ke berim. A jingai ei ba pelatam ke ba penim yang a langalaja yang alasyam penim ula sisa. Lai spa prapuai but lai spa khandai pupra.
Lah ban syam nagi atli ki bentang nagi tin ka bakui ka bakentang ka jong nagi gospel ka jong Matias kalau nong ka prak ka dekot ka ar pulai hadu ka ar pinyo pat kumjuru nagi kitab sam ka basau pun riu ka dekot ka banikong hadu palai insya skor ka tin ka jong Blei Matias kalau nong ka prak ka dekot ka ar pulai hadu ka ar pinyo ka Ti habau lakiu hakalieng kisenran jamu kelia bot yahu hakmi ru ke jingki phalo ka bakrau kalmi ha ga dureu kat bantelak ya kata kalieng de ke jingat pelung henrei ulayo thia ti habau kisenran jamu kelia wan hu kila kersiu yahu ki ong ko kenran to pen im yangi ngin sayap ute ulo ong haki Blei bapilong ke basyapti api ke berrep jingai anda kumta ulaki ulasneng ya kala bat ya keduriau hu ti kalong ka bajai jai de kita ki briu te kila kendit kili ong uba kumnu uni bagli ru bat keduriau ki ya komu ya u kitab sam ka basau pun riu Berkot ke benikong hadu balai. Blei ulong ke jingshakri bat ke bor jongi ke jingirap pahajan ha ke jenja. Namar kata nganam septi la ke kela ke kendo bat la penki ki lom hapdeng ke duriau. Lagi jongka ki kerhu bat ki ki. Lagi lom ki win namar ke jingat jongka. Blei unterku ini lyngba ke jing puli bat ke jing shashko. Ia keketir ke jombu ngin ya tuai iwan ban pau sma ke khet ke jing isnei ke jomai Trai Blei pa budum bor paro bandam ret akmat ki slajat ke bakoi ke bakentang ke jomai banai ke jingu ke jing ro ya me ubolong Blei bade ban yo ke jing ro lamar me melong Trai halor ki Trai balo malong Blei halor ki Blei paro ba amdon uwe pa Blei nalo jomai Bagi ngayu yame Trai na kabenta ke jingdon lemberkat ke jomai ini hadukan ka klimat ka pamenta. Ngayu na kabenta ke jingri ke jing sumar bat ke jingda ke jing ker ke jomai ini. Oi ngilong kum ni kum ngilong. Dai namar bakak santi ke bodon bor jomai kam sim le ino ini. Trai is ngotu bagi kilong dai namar ba memelong Blei ini ini. Agar ni kapor ni wan kumnia Trai bani sekilang ni kekerteng ka baim bak badon bom ke jome. Wala dengim la bani kiu sekaying ke jome. Henrei lagi jong ki ying kisam ni adam ni mani ni sekri ni ro pendam ram ni kekerteng ke jome. Bat ni pendam ni lagi jong ki donor ni pendam ni lagi jong ki kli ban mani yame Blei badon bom baro. Namar bangis ngotu Trai ba me melong Blei badon ka bor. Nilong tangki briu ki betulat nilong tangki briu ki benuna. Nyimla panle eng ru em hapdeng ki jingele jong ni ka perthai. Henrei ni wan ban bri dengan hakta ka bor ka bom ju syajok ka bor ka jong meon. Ubolong Trai ba nong tan im jong yu Jesus Christ. Bat ni doi Trai ba melong lem rekat bat ni. Long bagi singi ki bor ki benang man ru kumju. Ai ba ka sang ki benang bor ka jong ka nyai ri ka nyai sumar bat ka nyai lam ni. Kum ki khun ki chome ngira dua Trai na kamante ki rempai ying kristan hapo jong ka balang oi hangnu ki don Trai ai bikin yo snow ye ki don lam rekat ke chome lam bat ki Trai kin yo snow yo ka bor ke chome kin yo snow ye ka jing rap ke chome ba ma don hajan jong ki hagi por barok ka baki ki don kam batto kerku ye ka jing yem ka baka jaban sim jong ki rempai ying kristan Hakabakum kini kapor ba kinyai rehem ban ro kinyai rehem ban shakri kinyai pen rehem ye kijing duai ki joki shaka khat kijing snei ki jame oi ba kinyai khot kerpa ye me Trai hakabakum kini kapor kinyai pen ret iladi hakabakum kini kapor ban yai wan ka khmat ki jame namar dakata ka jing snow thu Trai abangi wan kum ni snow thu bangi wan hakmat jong kata ka bor ka halor tame ka bor ka bom ju syajam Tulong lem rekat mame Trai na kabenta
kani ka ri nakamanta kani ka jalla ka jongi nakamanta ki snong ki thang ki jongi kum jo atra ni I baga sang ki kemudian bo jame kala ri kala sumar ya kani ka ri ya kani ka jalla ka jongi kum baga long menta apa deng ki jingki phalo jong kani perthai kaleng saudong ndrei ni dan deng jong ka jing sumar sukhe ka jong ni dan deng jong ka jing long chai chai namar ka memang long Blei badan lam kat bat kita ke bawah biang-biang ya kemat ke jome wadamino ekri ke jongi wadamino ekri ke jella ke jongi wadamino ek snong ke thau ke jongi atra andai tunang yai kerku tunang yai dan lamkat daga sangdi ke bulan bo ke jome ngida dwai kerpang nak benta kinong Trai ki bahap mi syekmat ka bakum ke ni ke por atra ki doktor ki nurse kinong Trai ki hospital ki jong ki benda ki baki ki dan ban pendep ki kam ki jongi ngida dwai kerbang nak benta jongi atra baga jing dang ke jing ke jing ri ke jing sumat ke jame kalong lam ram kat bat ki ngida dwai nak benta ki police force ngida dwai nak benta ki security ha ki ba up ki ba khmi ya kawan ka lek jong ki bri hapo jong kani hapo jong kani ke jalla ke jongi ngida dwai nak benta chongki ru ju tu ri tu sumar tu da tu ker mami ki oi au Blei ngida dwai ru kerpang nak benta ki do ki bawan lagi cakang ke beper hangno ki dan Trai ai bagak sangti ke bulan bo jame kalong lam rengkat batki manam syak keno ke besni ko wan ham ke jing im ke ki Trai ndri men sumar mi ki daga bo Blei ke jame kerku Trai ila ke jongka balang ke jame nginang la bani yai syakri ke kerteng ke jame menta bat isi ki po barok jong ke jing im ke jingi kerku ye ke por musu ai tiba ke sangti ke bulan bo ke jame ki ai ke barok ki bangingin penda Trai ki long ke jing alam ke jing penchat bo ke jong mesti meku Snow jing dua jing kerpa jingi ma ki pop jingi ku bagi fat kerpa nak kerteng ke ba em ba badon portam ke jong Trai nong tenim jingi Yesus Kristus amen haswa minyo ya ke jing slok nak tin ke jong Blei po minyo snow ya ke jing wai ke ba kerpa nak ki khun samla jong kapalang presbyterian open ke jingi Blei un kerku ini minyo ban syat ko ia kena kecing ruai leng bajongki. Jingim jong aba jong pi, she sing kan lenyo. Lada shibet on one show, ayu ken pinyo. So wat yang ni so bak thang uwe ngin yo ma kren hanga Trai babha wat ino yanga porque yai kham ker tiang din em wa ta shi sin la no pat phin priang ya u an pendep ka tiฉันก็คือดอกแดงอันพลีซิมจิงโซคุณวานพายชาอูเพียนอัมบาบีอูดังดันหาจานตรายตุกเป็นดอนกามจิงเอ็มจงอาอายุหาประเทศงาได้บันเลJangan misah kadimna Ayu Trai ngan le tu kren hanga Halum kalbari usha Deki pop jongi Jing yap ula sya snobha Jing mu it Hatu pila pusan ma Jeng jenjar busha Ayu ken pien Ai hau Ayu ken pila Trai tu pendon kam jeng em jonga Ayu ha perthei ngadei ban le Jangan misah kadimna Ayu Trai ngan le tu kren hanga
tu penon kam jing im jonga ayu ha perthei nga dei ban le na mar jonga mi sha ha ka ding na ayu try ngan le tu grand hanga ayu try ngan le tu grand hanga ayu try ngan le tu grand hanga Kejis lok kejongi lembah kene kena paisni nagane kekin ke baim bat ke badon bor ke jong Blei kalong ketu ke baki laban syam naga gospel ke jong Matias kalau nang ke bopra ke dekot ke baar pulai adu ke baar punyo ia ke bangaladep ban pun kulim menne ha ke basdang gospel ke jong Matias kalau nang ke bopra ke dekot ke baar pulai adu kabar punyo kini kalong ke jing thu ya ka balai thu ini na ketin ke jong Blei sepang ke jing ja ka ba ja por ko Trai jing Jesus udang dan ha ne ka perthai kat bau dang lek ya ke jing lek lenti ke jong lembat ke senran ke jong abu ladan ha kata ka ling ha pedeng jong ke duryo kendet kensan kalawan ke jing ki phalok kalawan ke Eriong bat kijing aklum kibla kenting ia katakan liang hagabau jisu lambat kisenran kijong ukidam kat bagadang pusan hagabede bat kadi ka bentah hapdeng jong kijing long kijing man jong ni ka pertai ngakan mau gitu kipor dang ki kendet benai kibla lekno dang hiki benai telang shwa ka Christmas akan mau banginyo ban jingshakri like lo ya ka kerteng ke jong Blei ngiyo ban kiu sediyeng ke jong Blei ngiyo ban rakhe ban pendan uram ya kasni jong ke jingwan Nongrum ke jong Trai jong Jesus haki ye mani ke bapet idan hapdeng jong ke jing snow like lo yimdon ya ke jing tieng yimdon ya ke jing arta tien oh ai kesnam thmai kalawan kumta nyalala ban pendep iki kamram ke jongi ke babun abalakut ki syuti ki khna school ki ladai ban teng pat ki jing puli ki jong ki lalet ki school ki lalet ki college ki batrai ki office ki lalet ki office ki bat ki wei ki badal ki jong ki banta hagi kam ki jam ki jong ki bat kumju ha ka jingshakri ya ka kam ki jong Blei ilio ban pendap ki bapun ki banta ki jingasang jong kapalang kun ki district ki presbytery ka sinat ilayo banya sekilang ki ka kerteng ki jong Blei klam kanu ka jing siap tieng ka ka pot wala lagi ilayo snow bakal don ka jingja ka ja hari China nyem sim poi berkhat bakata ka jingja ka ja hari China lambom ni kunyang jingpang kala ban wan ru sia ka ni ka ri ka bai ik ke jongi bat kendet kemsan nakabanta jonga jong pihu kalong kum mengingat apedeng ke jingki phalo apedeng ke Eriong ke bejur kabalawan ban penki ye ke jingim ke jingi pun apedeng jingi ngele siap ti pun apedeng jingi ngele red mensi oi ai ke jing pun puna nakabanta jongi kum kabalang ru bangimla suban Blei gi mani ngimla suban ye lumlang ban ye sakri lang ni ka kerteng ke jong Blei haki ye mani ki jongi kalanang pen snow seir su ye ki khon ki jong Blei bat iki wei bat ki badan hagane ke sinong hagane ke jalla ke jongi hagane ke ri ke jongi bat wat ka pertai parok ko rei ha pedeng jong kini ki ei parok pun ilong ni i ye ka santi ke badan bor ke jong Blei bakam sim le ino ini ngilong kum ni kum ngilong dina marbo Blei ula e bat uyo snow ye kijing duai uyo snow ye kijing khat karpat kijing bat ula ri pen im ni hadu kane ka khlip man ka pamanta kidon sibun kijing yathu
hak tin ke jong Blei sepang ki gambat ke bu Blei ulale ke bai dei bat ke jing im jong ki briu hak jing let ke jong ki bangat hak jing ak pelung hak du riau le se ke dan ke dau sepang ki bakum ki ni ki jingja habangat hak jing ak pelung bat ki Eriong hak du riau ngitip bakalong ka ba bat sitam bha ki briu ban sia khun tanghal ke jong ka bor bat ke jing la ke jong ki bat amdan ba kham snungi ban leng ngat ha ba kum ke ke jing ja ha pedeng duriau ha ke jing be Eriong bat ke jing ki phalo ba khrau ha ki ka de ke dur jong ka jing I syar khai wat dala ya persang kat nu bat kum nu ru kalong sabar ka bor bat ke jing le jong ki briu kumta kalong ka dur ka ba biang bha ban pen I ya ke jing bamla ka bor briu ban pelat yeladi bat kumta habban syania pat Kawei ka bor ka ba kham khrau ka bor ka ba kham khlain kum ka bor ka ba kan jablai ban ya rap lem ban pelat im yangi na pedeng ka jing yale ka bangi ngat ha kan ka Eriong ka jing slok ka jona kan ka bor ka phang ka jong ka kalong Trai halor ki Eriong Trai halor ki Eriong bat kum tangi puli bo Blei upenwan ya ka Eriong ka bakrau habangi puli ka kitab ka jong ujona baka syok ya ka ling ka ba udon bon lek jing lek ha ka por ka jong bat aba ka jing at pelung kalawan wat kita ki nyong nya ling ke balam belin ba ban nya ki ling ki jong ki ha pedeng ki duriau ki la syap ting sikat dai namar kata ka jing ki kata ka Eriong bat khaddu ha begitip bakadei nak daw ka jam jona balaki kata ka Eriong bat ha bagila le ya ka ka ba ula batha ya ki ban red no ya se duriau bat ha bagi Eriong kala jai hoi apdeng jong kita ki barok kita ki bri ki badan kita ka ling lembat jona kilap sedang ban perta hal ki jong ki Blei ki ban ya rap ki henrei kata ka Eriong kadang yai ki kadang yaju dai anda habgila le ya ka ka bo Blei lo batha yo jona ong ka tim ke jong Blei bakte ki briu ki le siap tin sibun yo Trai namar ba ke Eriong kala jai ka kitab ke jong jona ka nong ka bedeng kong ka khot ka ban briu ka ong kumta kita ki briu ki le siap tin sibun yo Trai bat ki la aingu ya ke jingknya yo Trai bat ki lo kular ki jing kular lapan ken mau ya ki Langstang ki briu bat ki la pendem ki khofiu Ahmad Blei haba ki la mat ya ke jing ki Eriong bat ke jing ak pelung ke duriau kim khot karpat chu si ki Blei ki jong ki henrei ki la khot karpat ya ka kerteng ke jong Blei badim ya ka kerteng ke jong Blei jona briu ki bam sim la ngai Blei ki la aingu ya ke jing nya hong Trai bat ki la kular ke jing kular ni puli su la ka testament ka batmai ha ka por ka jong apostol Paul ha bu lek jing lek lambat ki sipai Rom dakaling sadu serum apa deng jong ke jing ya lenti ke jong ki jing at lum kalawan ha ka duriau kila snow syakti namar bat kila kum sat la nang kong ha bu Paul maham ki bakim dei ban lek jing lek dakaling ha ka ta kasi mantapat kila ngat hakani ke jing kila red mensim kila snow syakti bat kila penko ngubat yaldi kat babta upor bat upol hangni ulat duai pol ulat duai bat Blei ulat syasko Eriong kal sange bat la pelaim yigi arspa nyopun rimut ki mensim ki badan kata kali sisa habangat akat Eriong ki beliau barok ni ken mau Blei lau banget ru kumju bat hagani ka por ni I baga por jong ka jing duai kalala ban pen ki ya ka ti ke jong Blei ban pen jai ya kata ka Eriong ka bagi ki don ha kata ka por nandang ini pet segani ke jing tu khana
nakaktian ke jong Blei ke bedai bat ke jing kenduk bat ke jing ki Eriong barok ke badia ke dan kani ke jing itu ke jing ki Eriong ke kendit kensan kaling ke bagi syong kalasyak kenting barok saudong kinong syong ling ke langat ke jingshakri ke bakrau nakamental ke jong ke jing em Henry kani ke pot pat ni i bau Jisu ukun jong Blei hak do uya don ringkat hak kata kali bat ka jing don lam ringkat jong u ke penpau ya ka wai pat ka dur ka pensngai ya baro wat hak bakum kani ka por ka bawan kani ka jingja kani ka jing tu ka hikai ni bau Jisu ulong Trai halor ka Eriong bat open i yang i kumno bangin ngila ban syanya u buun pelat siang ini hakano ka Eriong bat ka jing at pelung ka bangila ban kendu hakani ka jing em gospel ke jong Matias ba prag la nong arpulai do arpunyo de khat ka ong te hawa kiu hakaling kisenran jong u klia bot u hakmi ru ka jing ki phalo ka bakrau ka lami hakaduriau kat ban telep ya kata kaling de ka jing at pelung Henry ulai yo tia dia bagi senran jong u kili wan u kili kersi u kida ong go kenra to pen im yang ngin sayang ute ulong haki balai bapilong ki basiap ki api ki berret kecingek anda kumta ulaki ulas neng ni kala bat iga duriau ru de kala long ka bacai jai kita ki briu kili kendet kili ong bakumno ni bakila ru bat ka duriau ki ya ko mu ya u dan ki briu ki ba kwa ban pemrit ya ka bor ke jong Blei namar bakim ngek bong Jisu ulong pun jong Blei bakim ngek bula ban le iki kamba ki bakrau bat kumta ki ong bagani ke jingja ka long ko wei ni ki jingja ka basuja ringkat coincident ki ong bagajar ringkat bau Jisu thia ka por ka bajur ke Eriong bat anda la kersiu ka jarengkat baga Eriong kan sejak no hakata ka por ko sneng ya kata ka Eriong hi dala de ka sange dala de ka por bakata ka Eriong kan sange bat kam de namar ba Jisu don ka bor ban penjai jai ya kata ka Eriong henrai kum ki bangai kum ki khun ki jong Blei ngi tip sai kedar bakam long kum ta kam de namar ba Jisu long ubadan bok kam day namar buk Jisu udan ya kata perfect timing ban ne iki kamba baro uni Jisu long khon jong Blei ba em kum day kum ki we ki reu Blei la ni reu nyam ke bala mi ha ni ka perthai na ka por sa ka por ke bala wan ban hikai ki jing hikai nyam ki jong ki pen be ki briu ki kam ke ki le bat ki kam khla rei ka we ka pen tikna ba ki long tan ki briu ka long ba ki la yap bat sa ha ka jing yap Henry Jisu shisha ukun Blei ulawan long briu ha ka jing long do u em ku briu ula yap ala tep u Henry sim sa hangta ula job no tiau wat ya ka jing yap da ka ba ka jing yap kamla ban bak yu ula mi pat hadin lai si ba ula kiu sebeneng ban sim biang ya ka jing long Blei bat mentau syong ka ki kaman Blei pa badan por baro banyak sangat nak mental lagi jong kani kalau ke kamba ke bakrau tam ke bolole hatu ke suja rengkat habang ipuli ke gospel ke jong Matias ni i bau Jisu ulale keleng manle ki kamba upen kut yo bapang yang tholi upen kot yo shakri jong rangba sispa upen kot ya kasengkan kurim jong upat apostol Petrus bun upai ba ubakwa kya halagi jong ki jingpang kile yo kya ki bedeko kile yai ki baktelut kile yo snow ki ba shong su ru kile jam no na kata ke jingpang ka baki ki yo u Jisu pun kya lut yaki hatu kata barok kalong ka basujar kat dan lele ru u pun kya yaki namar don ka bor ban le kumta bara bagi wan biang sekali ke subjek bagi ya keren uni ubas neng ya ka Eriong bagi ing at pelung bagi long jai
amdai uai pat amdai udai khulu Blei ubadon ka bor halor ki barok ke badan ka kendau hagi om ka ka kendau pada ki sunru udon ka bor halor jongki wat ya ki jingja ka bakendet ka baklempoi perkhat kum ka jingki Eriong ba ka jing at kulung ka duriau ru udon ka bor halor jongka namar ba ussensha Blei ussensha ki barok kilong hapo ka jing sensha ka jing mat kani ka yalam ni si ka jing kai ka bagi yo na kani ka jing tu siapang kani ka jing ja uni ujisu ubadan ka bor halo ka Eriong ha ka duriau Galilea udan ya ka ka bor halo ki Eriong bat ki jing at pelung ka bagi iman ha kani ka jing yem udan ka bor halo kani ka Eriong bat ka jing at pelung ka bagi iman bat ya lyngba kini ki sni ki por ki jong ki bamenta lyngba unu kunyang jingpang Henry Hakajing mayan hakajing penyat Kristan jong Blei usyak ini bagi mat ini kajing Henry hakajing kopor ukwa ini bagi snotu bagi nu kajing ja kim long sapa kapor bat kajing la jong tang dekat tien ka bami dekat sentur jong penjat ke Eriong bat wan rapat ye kajing jai kumtangin snowscam maka bau Kris don rengkat apdeng kata kajing jong kajing ngim don dau ruel ban snow shating mentangin nyepet kendiat hakabai dei bat kani kata khot kabangin yo kajing kai lembang kani kapor kabaningkong kabangin dei ban kan ma kalau bangim la lain na ki Eriong bat kajing at pelung ki balak pawan menyalek yang ini ngim lalai niki Eriong bat kajing at pelung ki balak pawan menyalek ini kat banginan don hasla cepen pertai Matias usdang da kabu yetu ini da kabu ong te habu lakiu ha takali kisenran jong ukile bod u hoy ni jingshakri yo Blei ni mani yo Blei barok sukata Andai hab deng jo ke jingshakri ke jing yo Blei ni mar ya ka bakum ke jing ni mar ya ka bakum ke jing le balai amdai ba Blei utip biang ba udon la ka jong ke jing mayan ka bejili ke jong bau sya ini begini lyngba ke ni ke jing le kisenran ke jong habaki ki pot kila ino iki yigisam ki jongki kila ino iki kam ki jam ki jongki kila ino yaka kam nongtong dok ha ki jongki bat kila pot hoy habang isnutu ban pot yo jisu le singila ban perkhat bagan umdon kanu kajing le kapala panwan kajing kajing ndrei kamlong kumtang Blei usya ini bangin ya lyngba kajing namar udon ya kajing temu naga benta jongi udon ya kajing temu naga benta jongi kendet kensan abawan kenika Eriong kumakalong benta haba lakhang dam no ikisnong kitau ya kiri jong kenika pertai baro ngiye syayong baro ngiye red mensin baro ngiye syatiya balai pakalong kumnin Shano kanyalam kumno kalam ndai tu kan ma ba pedeng jong kini ki baro Blei udan ba utip naga benta jonga jongki utip ki ke bangini don ka utip ba uyu i yo ne knyang jingbang uyu i usun syar halor ne knyang jingbang ban ngim dei ban snow septir ya kata ndai bangin snow tu bat bangin su IT bet hakata ka bor ka jong namar utip ma naga benta jongi ka siti ka jong Jacob ka lanong ka beningkong ka dekat ka baar ka basau ka ang to pin nyau ya ki jing kemen suda ko para bangek jonga habapi ha ka jing tenju ka bunjai habapi tip ba kata ka perang ya ka jing ngek jong pi ka pelong ya ka jing yaisha hendrai ka ni ka jing yaisha tu ai kan yo ya ka jing Trai bajanai bapinyo long ki bajanai bat ki bateli yang ki bam tuna ha ka ru ai i ya gani ke jinja pakalong ka sisa kat kum ka tin ka jong Blei balong bang kani ka lockdown ka bangingiman
ki ying ki rempai Kristan ke jengi ki rehem ban syakri yo Blei ki sngo thu piang bat ki wat ya ka bor ke jong Blei ha ki jing duai ki jong ki ha ki ying kesan ngayok snow na ying ka bangang don ya ki para marjan marpa bagi penher ki stur jing ruai ban syakri yo Blei ban ya ro yo Blei ngayok snow ya ki jing duai ke bagi ki duai ying sistem tak si ka longkom ta na ka bata jong piru unju bat kala ban Nongrum bagi por bamenchwa dan na pedeng di khot jong ka long ying ki bale bam salia ban syakri yo Blei ladong ladong ya ki tong ni le jingsang ki ai daw da kum ni bat da kum wi pat Henry nak apa pun kini kapuan nangai bagi don ru ki betu bagi orang aingu yo Blei pastor bagi ni kita khot jong ka ye kasam ki jani manshwa ki le bam salia yo Blei Henry menta ladengi pelong ya ka jige seng tuai ki duai lang ki arwai lang ki syakri lang yo Blei kani kalong Kawei ka benta ka bangangi i bakalong ka bading Blei ukwa ban pedini lagi scam dengan kejingin habdeng jong kejingki jong kani ke Eriong kaba arpat kaba ngakwa ban pet kani ka benta kalong bawa habdeng jong ke Eriong Blei udan dalam ringkat bani habdeng jong kani kejingki phala jong kani ke jingpang lembau ni punyan jingpang isnuku bawa Blei udan dalam ringkat Santi keberan bor ke jauh kadang yai Trai atau kini kisni ke pembentang. Oi abang ipulai ke ketim ke jauh Blei hang ni. Laong bau jisu la yo tiak. U jisu la yo tiak. Pedang ke jing ken oi. Jong kata ke jing ak lung jong kata kali. Sim siap tim ku siap tim ki senran ki jong kata ke por. Kisenran ki lele dal ka jong ka bor ka jong ki ban penjai-jai ya kata ka ling namar habang ipet ya ka tin ki jong Blei ba kata ka jing aklung la i kumbakan pelap no ya kata ka ling u petras ya si kumu senran rangba u bala jong lin ba ban nya lin ula ai koman ula ai ka hukum la si na ka bata ki para senran kumno ban le kumno ban kun ban penjai-jai ya kata ka ling hanrai kat bagi dang bersang ke pemberi lagi kimla le ai andai ka pedang jong kata ka jingki wen ka hukum kata Kawei pat ka dur ka bangi i ka long ya ka jinglong jai jai u jisu uyo atia u jisu uyo atia kata ka jingat lung kita ki jingki phalo jong ka dureu kimsim la pensiap ting yo Trai namar ba ulong Blei bar udon ka bor halor jong kata ka Eriong udon ka bor halor jong kata kajing atlung halor jong kata ka duryo namar uni ulong Blei ubaim Blei udon bor baro siap dia kasam ka basispa aku ikong utaw basumari mi unam samthya akbi utaw basumari ki Israel unam samthya lemni yo thya apadeng jong kajing atlung jong kajing yem uji suru udan hangta padu ii yang ai ki para pengepi ii yang kecing lenga kecing pisah kecing download kecing sim kecing ngatip bah ka pum kini ka por mapi ki balong ki batrai hakmat i frontline workers ki bahaban mi ni ying ki sem ki banlek ban pendap ki kecing Trai ki jong pi lapilong ki doktor lapilong ki nurse lapilong ki nong Trai ki hospital haswa ba pin mi na yeng pidan na pedeng jong ka jing leng a ka jing pisah ka mesti pidan na pedeng jong ka jing snow arti pidan na pedeng ka jing snow shati ndai aba pi li yo ban pendem mat jong Blei ka jing tuai dani wei jong kimi belum di doktor ye tu nya bahwa ngala pendem ka jing tuai ngam mi na yeng ngayo snow yo ka bor ka jong Blei ba dan la berkat bat ngam siap ting ban pendem ka jong ka kamram ka kumju ku iwei nas ki Trai kata yang abang nga ti la ka jong ka jing im hau Blei ka jing duai ngalek ban pendap i ka kam ka bang adai ban pendap ban ai ka jing sumar na ka bata gini dan kam ka jing sumar ka klem siap ki namar ba suntu ba Blei dan lem rengkat bana ha ka jing Trai ka juma dan ni kalong ka jing pla jong ki khun ki jong Blei ki ba suntu wa pa deng ki Eriong Blei ino ki ka ketin ka jong Blei ka on
kat kum ke gospel ke jong Yohanes kat salonong ke dekat ke baratnya ya ke jingsuk na ino api ya ke jingsuk jonga nga ai api kum ba kata ke perthai ke ai nga ai na wat ki kuslai na to no jong ti lamne wat syati kum juru Yohanes ke nong ke bakhan riu ke dekat ke balai pula kom ngala keren ya kini ke ru api ba pinyo ke jingsuk hanga ha kata ke perthai pinyo ke jenja handrai to long sur ki ngala jok ya ka perthai ngidei ban long sur bau jisu dan lam rengkat bat ni ngidei ban don ya kata ka jing sup ka bapalat ya ka jing syampang apedeng jong ka jing ki jong ka Eriong da ka bengi snotu apedeng ka jing le ka jong nyem long marwe norwai warwai ya ka jing wai syam sin ngam long marwe snotu ba ka bor ka jong Blei ka don lam rengkat apedeng jong ka jing le jong ka jing yem Blei udon lam rengkat bat kabalai kabakadu kabangingin ya pek habai dei bat kani kapo kalong hapdeng ke Eriong kadon kami bagi wat yo Blei hagi jing tuai hapdeng ke Eriong kadon kam bagi wat yo Blei hagi jing tuai kumalong hne don bun ki parab ngai bi don bun ki long yeng ki long san kristan ha bakum kani kapo ki penher ya kejing ero kita ini ketuan jauh kejing slop hakmat jauh Blei dah kejing wai bat kejing tuai kisemran kejong Trai jauh Jesus Christ hak bakum kani kapor apa kisah semua tu pada kejing ele kejong kinum la ban le habai dei bat kani ke Eriong kila pai syau Trai bat kila kerpat u kita kersi u kita ong ku kenra tu pen im ni ngin sayap ku kenra tu pen im ni ngin sayap kalong kejing tuai ka badon bor ka bakum ka kapor tang kendiat ki kentien ki penpau bat ki khot kerpat yo Blei yong ku kenra da ka basnu tu bau ni ubadal lem rengkat bat ki ulau kenra klor ki baro da ka bagi snu tu balar ki khot kerpat u mau dan ka bor ban le nagamenta kata ka Eriong kabala pen syapting kabala pen red men sim yaki hakata kapor kabor jong ke jing tuai ke jong ke benget kalong ka bakodor hakata bakum ke kapor ngin pen her yaki jing tuai ke jingi syau Blei ke bio snow habangingi khot kat pa tu go kenran tu pen im ni ngin sayang ngidwai bagi khot kat pa atrai apdeng jong ke ni ke jing be kerkat jong ni punyang jingpang ubelasar kelem ke pertai ngitu wai ba memen penim ni bat nganget bat nginget bau ta bangi khat kepan ulong Blei bolong Trai halor ke Eriong ulong Trai halor ni punyang jingpang baru don ke bor ban penjai-jai bat ya kan ke pertai lembau ni punyang jingpang habang apet yakin news iki kubor kaleng ke pertai ngai bagajing yang mare jong ki scientist kita ki basta ki doktor banwat ya kita ka vaksin ke badan kam nakabenta banya dahi no nu kyang jingpang andre haduk benta ngimpat yo ya kan no gajing penskam balayo ya kita ka vaksin ya kita ka dawai ni persyang da ka bor bri bujungi gini ai persyang da ka bor bri bujungi andre ka bakum kini ka bor lambat ka jinga rap ka jong Blei abang ngi duai Blei unlong lam rekat bani ngi ngeskam bangi ngin siyat lyngba ka ke Eriong ha Kawei ka sin nga ngai balang ba ka jing duai ki jongi wala padeng kita ka jingki ka bakrao Blei un sa palong jai pat ya ka perthai ki jongi namar ka jing duai ka long ka bor ka ba penki ya kata ka kti ka ba sensha ya ka perthai ka jing duai ka jong ki parab ngai kalau ka bor ka penki ya kata ka kti ka jong bodon bor tam ubas sensha ya ka perthai udon ka bor ban penjai-jai pat bat ada ka bor ia bagi senran kila khot karpan yo jisu ko kanra to pen im ni ngin siap u jisu le yo so ni ulat kendet na ka jing yo tia bat ulas neng ya kata ka Eriong ulas neng ya kata ka
ti kalau long ka cai cai ke jing tuai ke jumi parak ne kalong ka batun bo hakmat jong Blei bada bangi khot ka pan yo Blei usha skor ye ke jing tuai ke jumi tamba idom kam ban ai ti lut ye ladi mat bat min sim bangin phai no ne ke jing long barim ke jumi ne ke jing long tingit ke jumi ne ke pop ke jumi baro bat ngin khot ka pan yo Blei bat in yo snowing bat kasan ka basan tho ka khot ka bakhat san dong bat khot ka pat hanga aga sni ke jing jinja ngan pelai yemi te men pendan buram ni kum juru ya ka tu khot ka bangi ngiak tip lut baro ar ka kitab chronicle ka long ka banyo ka khot ka bakhat sa wa ong la da ki briu jonga ka bakhat da ka kerteng jonga ken benrit ya di bat ken wai bat ken wat ka khmat jonga bat ken phai no na ki lenti bomman jongki kumta dengan snow na beneng bat ngan ma ki pop ki jongki bat ngan ben kya ya ka ri ki jongki la da ki briu jonga ki bat khot da ka kerteng jonga ken benrit ya di bat ken dwai hoi ken phai no na ki lenti bomman ki jongki ngan yo snow na beneng bat ngan ma ki pop jongki bat ngan ben kya ya ka ri ki jongki Padang jong ke Eriong jong ni ka perthai ngimdei ban snow shep ti namar bangi snow thu bangi don Blei bakim sam ka basau pun riu ka khot ka bishko kong tu snap ba tu tip bangalong Blei manga be still and know that I am God tu snap ba tu tip bangalong Blei manga ladangi la pendat ya ka bentang ka jengi ban khot kerpan yo Blei ka jing tuai ngin pelong jai jai ki do lor bagi musim ki jengi nginam siap ingsu nama bagi la IT ha ka ka bor ka bom ju shajab ka bor ka ba halor jong ka ni ka Eriong ka ba ki kertap ha ka jing im ka jengi ha ka ni ka por bat nginam khuslai su ka si ti ka jong por si ka Philippines ka long ka sau da khot ka ban ri bat ka ban yo ong wat kuslai ya ka ai ka lu rei ya ka ai baro da ka jing duai bat ka jing kerpat lem bat ka jing ai mu to pin pen tip ya ka jing pan jong pi show Blei te ka ta ka jing su Blei ka ba palat ka jing sam phang baro kan ri jai jai kain ya ka do mo jong pi bat ya ka jing mut jong pi how Chris Jisu kan ri jai jai kain ya ka do mo jong pi pada kecing mut jompi how Chris Jisu Trai ulong Blei ubangi mane ubangi syakri utrai bang nong pendim jongi Jesus ulong trai halor ke Eriong bang kwa bang kemput da ni kesan ku sispa nyo kot ka ba apulai da balai ko ko kita ke balai ker se ke duriau ini ki ba trai kam ki ki ba khrau kini ki kam ki jong trai bat ki yapla bat ki jing pla jong ka jeliu na ba hukum de ka Eriong ka ki ka ba kenting sitrang ya ki jing at pulung jong ka ki kiu hadu neng ki herbat hadu ka jing jeliu ka man sim jo ki ka no namar ki jing jinja ki le ki lengbet bat ki ya chen chen kum buai bat kim don bochu hangta ki len linear hau trai halaka jing sitam Teo pun mino yaki naga jing jenjar jongki, ula pun jai jai ya ke Eriong bakumta ki jing aplung jongka ki jam jai, hangta ki kemen namar bala pun jai jai yaki, kumta upun koi yaki syakata ka jingshakri kalien ka baki ki yatau, Blei jongi punya lam ni, apdeng jong kan ka turiau, ka bagi ngiyat nanti, apdeng jong kan ka jing aplung. Pedeng jong kenika Eriong ka bungi mima bat punya lam ini bangin yai sha ka jaka ka bajai jai un pelai par un pelai siliang namar unu Blei bungi syakri Blei bungi mani utrai jong Jesus ulang utrai halor ka Eriong Blei kerku nakamanta ka burom ka joko amen tongin ya Iwan man pau khmat ka khat ke ji snei ki jong ha Trai Blei pa turun pot pa Ana yo me na kam ka por ka ba kodor
kapor kapakentang kabangiyo ban jingshakri yeme kumne kabangilong halagi jong ying isem gini ban mane ban dam sim ni kekerteng kabadim ba kabadon bor ban yayu yeme atrai damar bagi don ni kan ketin kabadim ba kabadon bor kabangila ban pai sa pedeng jong kejing don kam kejing hasla jong pertai pedeng kejing ban kejing kejing ele jong kejing em ngis ngotu bahabangi pai sa ketin kejing kadon sibun ki kejing ban ki penjam sim ki penjat siang ki penjat tangan ki penjai jai kejing mut kejing perkat ki donor bagi sim kejing bangin long jai hani atrai namar nome melong trai halor ki Eriong melong trai halor ki jing kejing ki bengi kendu melong Blei bala baro mela penjai jai ki Eriong hakatu ka bor ka meme dandan kan partai bani nges kam ka meme penjai jai ya kan ki Eriong ka bangi man lo begini ki sni ki por ki jing ki pemerintah melong Blei wa em bala bengi khot ka pat nasno ba ben shaskor ki jing pat ki jing melong Blei wasngap naga ket ke beneng ke jing sensya ke jing melong Blei batip ingi ki priu melong Blei bapendap ye jing don kam ke jing hadu ke naga khlimat ke pamatan jing ai ke jong ka dabyan ke jing im ke jing atrai ngem sim duna ngem sim kerdu andre melong pendap ye jing don kam ke jing melodon lem kat baki betuk ke betengan melodon lem kat baki kup silang ke sen silang melodon lem kat baki riu kentai ya ka bokong ke puar melo pendap ye kejing don kan ke namar melong Blei batip ye kejing im ke jing melong Blei batip ye kejing im ke jing we we hoi lau buris pa lau betuk lau bos don hakapol lau bom don bor barok ki wat ni barok ki don kam ni ke bokong ke puar bat me pendap ye kejing don kam ke kenjam sim ke jing atrai hoi atrai ka bokong ke puar ni doi bama menyai long lam rekat bagi lo bagi segi di por pada wan tu kecing em gitu nang yai pendap ni dekat bor ke mesin ku nang yai pendhem ya kecing sakri Blei kecing hera kecing yang isam kecing atrai tak ada kata segi ke bagi nyet sama atrai ba memen pendu memen thangdu yang ni kunyang jing pangu bala pentri ya ke pertai ba roi bat sajisin bat kum ke bagi nginyo ban kiu segi gieng ke bakoi ke tentang kecing ban sakri me ban ya ro ban pedon burom me balai ngo ko melong Blei wala pelai ini naga nega Eriong naga nega jing be kertap ko be kertap ye jing im ke jing lombong nak nyang jing pang barang tang nyo ban syak men hame atra namar ba melong Blei wala pelai ini oi ni ki kam ki ba pelai bat kumbalong ki senrang ngiru ngin ni pelah ye kita jing le pelai namar ba melong Blei bola ban penjajah long lam rekat bagi long yeng long san Kristan ke jing Trai long lam rekat bagi iwi hang bagi dan memang te bagi i ke Trai long lam rekat bat kitu ke badan pedeng ke jing Trai ke jing ban yale persya yang jing bang ki doktor ki nas ki nam Trai ki hospital ki polis ki armed force bagi iwi pri sumar buli ki hukum jo Trai hukum ke po long lam rekat bagi long sansar ke jing nadu ke ri India ke jing kejela kejuni kisnong kitau kejuni ayah ki kabor atrai kinong sensar begini yo kejing start Blei kejuni kumno banya lam ni apdeng jong kene kejing le long bagani ke Eriong kepala ki kertap kejing im begini punya lam ini da kejing start ka banga ayah ki bangin la banyai sesiliang bangin lai na kejing syate sakku nong ne punya jing pang para Kawei kesini Trai ni dia bercakap ni, dia bertunang buram ni keteng kepada ibu berdoa macam ni. Ban aingo memang Blei. Ban hang tang ni ai pun skam ni kejingat kejingat. Inam long kita kibaret mesin. Inam long kita kibaret kejingat. Andai ni ai pun skam ni kejingat kejingat ni. Ban ni ai IT dia ni. Semua Trai kejingat kejingat tepat ni. Dah kau mama bagi pop kilat kejingat. Nama ngikut gerbang nak keteng ke baik batuan bor tam ke jum Trai pada ulang pen injui Yesus Kristus. Amen. Tunggu ni penwai no kejing sakri kejing yang Blei lembaga ni kena paisni. Dah ke bangini soalang menyarwai kejing Trai. Kapasan spak hamnyo bat san spak kendai nak kabarim.
Sanspa Kanyo, but Sanspa Kandai, Nagabarim. Hawa Jing Im Jongpi, Lopeki, Eriong, Jingerman Ladu, Baro, Katalalo. Yolaki Jinkirku, Jer, Yaki Baro, Ayubla Le, Blei, David Salano. Kajing ikba kajing Blei bukpa kapan bom cukut syabam cukut. Lamba kajing selap tiang kebelam pencet buar kajing mensi mekut. Batu ai bukan kajing kerku jang Blei Blei kilangut kendalang lam rengkat. Bat ni wei pibai. Bat kirempai yang Kristan keberan kan kari. Kebai ik kajing ni bat keleng satlak kiba mane bat dam sim. Nadu menta bat halak kata. Amen. Blei kerku.